Ainguh ïa U Blei ïa kane ka por, sa shisien pat u pynlah ïa nga bad ka jingaiei ka jong u ban shakri ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ai khublei ïa phi baroh kiba sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei lem ha kane ka channel. Ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Kane dei ka sngi kaba khraw, ka sngi kaba pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingmihpat ka jong U Jisu Khrist, kaba pynshisha ba ngi shakri ïa U Blei uba im. Namar ba u u im, ngi ngi don ïa ka jingkyrmen. Ka jingmihpat ka jong U Jisu Khrist ka pynskhem ruh ïa ka jingmihpat ka jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne ha ka shithi banyngkong Korinth ka lynnong kaba 15 ka dkhot kaba 21 ka ong kumne. Namar kumba da u briew ka jia ka jingïap, kumta ruh da u briew ka jia ka jingmihpat ïa kiba ïap. Ka jingmut hangne kaba mut, u Adam da ka jingryngkang ka jong u, u la long u nongplie ïa u shabi jong ka jingïap. Hynrei U Jisu Khrist da ka jingkohnguh ka jong u ïa ka mon ka jong U Kpa, u long u nongplie ïa u shabi jong ka jingmihpat bad ka jingim bymjukut. Namar ka jingmihpat ka jong U Jisu Khrist, kita kiba ïohthiah ha U Khrist, yn sa pynmihpat ïa ki ïa kaban ïashem bad U Jisu Khrist. Bad ma ngi kiba dang im, ïa ngi ruh yn sa rong noh ha kata ka turoi kaba khatduh ïa kaban ïashem bad U Jisu Khrist bad ban long ryngkat bad u sha ki bymjukut. Kane dei ka jingkyrmen kaba ma nga bad ma phi ngi ngi don. Haba U Jisu Khrist uba long u khlieh u mihpat na ka jingtep, ma ngi ruh kiba long ka met U Khrist, ngi ruh ngin sa ïa mihpat ha kata ka turoi kaba khatduh. Bad ka jingmihpat ka jong U Jisu Khrist ka pynskhem ruh ïa ka jingngeit ka jong ngi ba ka long ka jingngeit kaba shisha. Ngin ïa pule ka shithi banyngkong Korinth ka lynnong kaba 15 ka dkhot kaba 14 ka ong kumne. Hynrei lada ïa U Khrist ym shym la pynmihpat, te kumta ka jingïalap jong ngi ka long kaba lehnohei, bad ka jingngeit jong ngi kan long kaba lehnohei. Lada U Jisu Khrist ym shym la pynmihpat, ka jingïalap jong ngi ka long lehnohei, ka jingngeit ka jong ngi ka long lehnohei. Hynrei kane dei ka sngi jong ka jingmihpat ka jong U Jisu Khrist na ka jingïap, kaba pynshisha ba ka jingïalap ka jong ngi ka long kaba shisha, ka gospel kaba ngi ngeit ka long kaba shisha, bad ka jingngeit ka jong ngi ruh ka long kaba shisha. Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi shakri ïa U Blei uba im sha ki bymjukut. Namar ba u im, ngi ngi don ïa ka jingkyrmen. Bad to ngin nang pynkhreh shuh shuh ba ka jingwan jong U Trai ka la hajan eh. Bad ai ba ka jingwan jong U Trai, ma nga bad ma phi ngin don bynta ha ka jingrong noh. Blei un kyrkhu ïa phi lem bad ka ktien ka jong U Blei. Wat nym duh jingkyrmen. U Blei un plie ka lad jong ka jingkyrmen ha ka jingim jong phi. Namar ba phi shakri U Blei uba im bad uba shisha. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen bad amen.